kasiyon hakabor utray Pong jing dakli ka jing et ba ulay Ba jing kupkor ka jing kuy Na du na pop la like lui Nhìn yo jing job da kak tin ublay Hallelujah jing job ba krang Dak tin ai bat ka kerteng ba don bo Hallelujah jing job ba krang In yo jing job da kak tin ublay Hak mi ang tay kat kut bas kem ka jing tum Hi ma usay tan yang don berkat ulu Da kak tin ka jing shisha Kin ro jing dum ru pentwa Ngin yo jing job da kak tin ublay Hallelujah jing job ba krang Dak tin ai bat ka kerteng ba don bo Hallelujah jing job ba krang In yo jing job da kak tin ublay Sim ka white lam deng ba pernai umensi Pong ka jing da syadem ka hak jang usi Hi makapop amen sim Pen prada white lam usim Ngin yo jing job da kak tin ublay Hallelujah jing job ba krau Dak tin ai bat ka kerteng ba don bo Hallelujah jing job ba krau In yo jing job da kak tin ublay Long leker ku ya ka kateng ke ba im ke ba thiang bat ka ban bor jong Jesus Christ obolong nong pen im jongi ngai ku play pi baro ki param sim ki ba ko do ki ba play chmot bat ki ba sha score ya gini ki jing kai ha gini ko por ka pamata ka phang ka bangini pusan gini ko por ka dei ki Joit Naba ka por ka la jan la pin sonong rem ya gini ka benta na ka sti pol sha ki nong ru ka long ba khalai ka khot ka ba khatwei ki ken tien ki ba ong kumni bat ya ka ni habangi itu ya ka ya ba menta la dap yang ka poringi ban ki Joit na ka ba yothya namar menta ka jingpenim ka kham hajan yangi ya ka ba men ba nirangai kini kilong kita ki kentin jong ka jing hukum kalong kum kita ka jing ka siuthya ba kensan bangi don kam ban plead ki khmat bat pengin pen ke ai ka baja hagini ki por bat kiski ka bamenta hangi ni yoi ya kini ka kentin Khie ka ba mut ba ni don kam ban pek ngor ya ke jinglong ke jingman ba ki ke baja hagini kiski namar kini ki kiski ki ya ki ba khadu ba kiski ki ba e hadu kata haba phimot ban le jingle shanu la kalong da ka train lani da ka flight lani da ka nu ka kali phila bu ya ka por nyo pa jem step ban mi khanang ba phila pan poi ha ka por ka biang chu kumno jaring khan ba phimla ban kethia ri ha ga ka por haba phila kendien de bathia ba haba phipet e ka por kal poi ko ba phraduna ai kumno phinle phinchu rinse ajingthia ba phin ka siu ya kita baro ke ban yele lang ba phin ong ki Khie Joit ka por klaslem Khie Joit ka por klaslem ya ka bangi don kam bangi lenyo menta balai bangi don kam ban Khie Joit namar bangi don kam ban smuthu ban bantip ya
cái chinh long trong cái bò khi chơi cái một bằng gì đó cái mình tin ya cái chinh long trong cái bò cái long cái blinh con bắt cái long ru cái bây giờ hadu kata Moses ha cái chinh đuôi cái châu ha cái sam cái long bắt khndai po cái khot cái bắt khát aru ông công ni tu hi cái yang ni ban yo ya kisni jongi kum ta bangin pinyo hangi ya ka download ka jing start Moses su thu ba ka por ka long ka lincoln ba ka ba set hadu kata ke ka banja ada baro ki baje ki bangi ju penan kam kansan ki sangeno kansan kemtre kamshu ka long ka jing kulmar na kam ta ka jingi la ka long ha ka trei ka ta ha ka kam ka jam ha ka jing lek ka juan bar bon sin ni ju penan kam ban pet da ka por kini kisngi kia ki bakadu ni ya ka jingling kot bat ka jinga stat ka jonga por hoi kadon arpu saw kanta shisngi hoi abingi trei ya ki kam ki jam ngamla pasku tho yo o kamiet kalapoi mani ya ka ta ka jinga stat jonga por kini kisngi ki ba bat ka ba shitom hadu kata kide ki ya ka ba ngi don hapdeng ki jing tin jo ki ba krao ni don ru hapdeng ki nong shon ya ke bala ker tau yar na kam ta ka jungi bat ni don ru hapdeng ke jing riam ba senti jong setan maruk setan u kwa ban pen phai doi ngi na ka ta ka lenti jong ka jing sha ka bang langai how jisu bolong unong penem ka shiti u joko kalong maning kong ka khot ka ba khalar ka ong kum ni suk u tau briu u ba yaisha ya ka jing tenjo na ba habala tenjo yo unyo diang ya kita ka paisket ke jingem ya ka bau try ula kular hakita ke bai e ke ka jingten chu ka bangi ma ha ki ni kiski ka dei ka jingdon jong uni khnyang jingpang covid-19 na du ke bang ret ha du ke pasan kala deplot ya uni ukhnyang jingpang khoi ke ja om tang ha ka dong om tang ha shnong ha ke jila kari hade ha ka pathai bar ho ka we uni ukhyang jupang ola traikam bat uni ukhyang jupang ru ola kta hababun kiliang jong kaching i ho ngi i hakibabun tuli kri jong ka prathai ya kaching ya khi pai ba na ka por se ka por ka daw ton rai ka dei na uni ukhyang jupang bale bangi ong ma ka ni kaching pang kalong kata kaching tunju na kam ta ka jongi kamani kong kalong hatu ni shep tiang ne yang ni khunyang jengpang bon ha kini kiski kidon ya kata ka jing shep tiang ka bakrao yang ni khunyang jengpang dan peng jengki haba ki ba e ki ba thon jengki ki ngat hau ni ukhyang jengpang kisngo sanut kisngo snai namar kimyo ban jingo kimyo ban pen ban yarap na kam ta ka jengki don ka poru haba kini ki bangat akhunyang jengpang ki dono la ka jong ka jingem ka nu kalong ka bakta na kam ta jong kita ke ba e ki ba thon ublei u ong hau isaya kalong ba lai pusan ka khot ka ba saw to ong ha kita ki ba ka download ka shifting to long scam what shifting kini kilong shisha kita ki kenting ki ban ai ka jingtien ka jingsngai namaring yangi namar ublei ula pen scam dala dihi man ong ha kita ki download ka shifting to long scam what shifting namar udon hasanda ha jane ha ke jingim ka jingi wa du yai don kan na ka por par ha ki por baro jong ka jingim ka jingi kum kita ke bangai compare la ngi im ngi ya ngi yeng ngi trei ngi kita ngi le ngi wan ha preng jong ni khnyang jing phang henrei ka dau ka ba konsone kalong donginom shifting dalale ngim dei dalale ru wan shifting ya kini ki jinglong ki jingman u jisuru ha ka gospel jong Matthias nang pan riu ka khot ka palai pusau ong kum ni wat kuslai baret bat lanyo ye ka jing slai na ka jim ka jong phi kum kita ka ba e bat ki ba nge how jisu upo shakinong philpi klong pasau kan khot ka ban riu wong da ka jing doi to pen tip ya ka jing pan jong phi shao play
ha ka chaka ka bangin khoslei ha ka chaka bangin perkhan henrei ka don kam yangi bangin pentep shoplei yak ke bro ka benta ka bangin don kam ha ka jing em jungi ka tai kala biang pura ha ka ban pen karyano nani ban pelanyo yangi na kita ka jing shapting ka bangima ha ka jing em ka jungi lada nila ban yaisha ya gini ka jing tinjo yang ngets kam bangin yo ya kata ka paisngan jong ka jing em ka benta ka bar kalong hatu ni don ke jingai ban shanya tali hoble hatu ni don ke jingai ban shanya tali hoble bo na preng jingi hakum ke ni ka por ka be I kam pen krau ban ni kam bo hakmat ya ka jing shep ting ban ya ka bang ngai haka ka teng ke jong Jesus u kon ju play u ba im u David haka sam ke jong u kalong ba arfly ka khot ka basau uong langa ya ka haka them ka sangiu ka jingya nganom shep ting namar u David u don ye ka jingai ka baklan ba u play unda na ka benta ka jong u shushu Paul shaki nongrum kalenong ka pra ka khot ka balai phu pra balai phu khnai wong namar nga ngets kem ba ka jingyam lemni ka jingim ka nom la ken ban panya khla no yangi na ka ta ka jingi ka jaw play ka ba how Christ Jesus ba try jungi hato ni don ya ka jingi ban shanya tuli how play la ring ni don ya ka ngim dei ban sko atatin ngim dei ban sko do jingkman ban ngim dei ban don ya ka ta ka jing sko sir ha ka jingim ka jungi ya ki ni ke bro ki bacha ha ki ka po ma ka jingi ka jong play ka show tang rai ha ka download ka jungi ba ke ki bacha ke dom la show ka ba nya khla dingi ta ka jingi ka ba krau ka ba jingliu ba ka ba klan ka jong play ki wei ban ki jingi kan do ki nge sham ha ki ni ka po ka dei ka jing riam ka ba senti ka jong usaitan ka jing riam ka ba usaitan open up ingi kriwet ha ni kiski kalong ban pen baklai ka ting ka jong play bat bang nget ye kita ki jing thu lupa ki ba lam ler ban nget ye kita ki Chris lam ler dangshan you haki news ba ka don ka we ka palang hapo China ka bai ka kerteng jong ka kalong ka palang jong play ka ban bor paro kani ka palang ka kam bau Jisu ulawan pat sachi sen chaka ka pertai ulawan ha ka jinglang do pat ha ka dur jong ka kentai ba ka ta ka chuan jong kalong ka barri bon na preng kipriu kimla ba kin tip ya ka chuan ka jong Rai kum kini ka jingkam jong ka balang ka ba po China kalong ka ka bam shisha ba ka bangim la ban pen scam ban pen shong rim na ka tin ka jong play Henry to menta ni pet ya ka tin ka jong play ayu ko da dong halor jong kani ka kum ka gospel jong Matthias kalong ba arfusau ka khot ka ba arfulai ba arfusau ko ong kum ni la da u we ru un ong happy hakmi hangi u Chris leni hangtai piwat ngai na ba ki Chris lam le bat kinong ya thu lupa lam le kin mi wat ban syukur no ya kita kena jid ki jong ublei ho ji shu gospel Matthias kanong ba arpsau kat khot ka ba arpnyo ko ong komni kani ka dei kata ka jing pensisha ba ka jingwan ka jong Jesus Christ sa si senpan sha ka ni ka slaj parthai kan long kata ka bare Henry ba baro kini I ya kata ka jingwan ka jong u hang ni ka tinju blai ko ong kum ba ka lele kami na mini but shy shadow set me kata ka bamut baro ki briu jong ka parthai kini I ya ka jingwan ka jong Jisu kini kilong ka tu kani ki jingram ka jong Satan ka ba open up yangi kum kita ki bangai ban pen baklano ya kata ka jingai ka shisha ka jingi how Jisu ubolong unong penim jangi Henry yemdei ban shep ting la dan kamingi bangin nget ban bo ya ka jing shinya ka scam ka jingi how blay wala da kum kini ki kwanja ha ka jing em ka jingi namar ni skoto bakini ki kiski kia ki ba kado ki Joit Naba ka por kalajan play ya ki kmat ka bakin jam sing ka jopi kanang ba pinyo I ya paro ki jingja what's no pla bediang ya kini ki paro namar ki dei bakin ja
kat kum kat tinju play kala keren bat kala thok wat apreng kijing tinju ki babon kijing setan kijing riam kijing setan to long shur bat do yang scam hadu ka bakut kanang ba pinyo ya kijing im kabam jukut u jisu ha ka gospel jing Matias kana ba artureu kan khot ka pasal koi wang to sharai to do wairu ba pinom len shapo kijing pensoi doai bat yai doai bat kini kerong kabor ha ka ban kasanan ta ka jim ka jongi bat bangila ban yang scam ha de ka bakut ngin yo ya kata ka jingjob ngin yo ya kata ka jingjob keje ta ba kabor kalajan doblen kerkoi kin kitin baro amen Bagi nong pop kenya suksen bat utrai Da ki dot nut blaken dut na dut lenrai Kan long jing ya so ba im Ya ki bat unang pen im Yin yo jing job da kak tin Ublay Hallelujah Jing job ba krang Dak tin ai bat ka kerteng badon bo Hallelujah Jing job ba krang Yo jing job da kak tin